Padba bakandon ka meeting jong ki riurang ba jong ki nongyalam ki longkmi ki longpa bat ki khun samla ha ka shitarik jong ubnai jun kapor khat arbaji hador bar hall jong ka mau karwat ngi khot subha ya usim bat ka executive committee jong u ya u MDC jong ka mau karwat constituency ya ki menteri snong rengkat bat ki executive members ki jongki ya ki president ki secretary rengkat bat ki executive committee jong ka KSU jong ka HYC ka HITO ka HNM ka FKJGP bat ki wei ki NGOs ki badon hakadong kathain makurat hibaro ko wei ni khot subharu ya ki riurang ba bat ki nongyalam jong kadong kathain la ki long ki nongyalam rangba lane ki nongyalam samla lane ki nongyalam longkemi i khot subharu ya manager jong ka sankur rengkat ya ka executive committee ki jong i khot subharu ya ki seng longkemi bat ki seng samla jong ki snong ki pher rengkat bat ki executive committee members ki jong ki baro ni dah kerpat dak jisukhia ba pinwan knang kri biting bangin yo banjatai ban ya ajeng mut ya kene kawai kejing ka bakum kadong kathan ni mat menta bat kata kalau kejing jelai jong udrok jong kinong di drok bat kinong khayi drok ha kadong kathan makurati bar kawai ni khop ni wege phi pinwan knang kri jigalan magi don kam kejing ajing mut ba kodon jo phi ba kum ka imlang kasalang kumno ngin ya khun ban lat ya kene kejing ha ka bakila bon ki family ki long ying ki long sem ha ki snong ki thaw pher ki balamat ki kejing da kejing ngam jong ki khun jong ki ban ngam ha kejing mlin jong kejing di drops tena mar kata ngakhot kepat je pi baro ki rorong ba jong kadong kathain ba pinwan kanang kring niting ban yo ban ai kejing mut ba koror jong pi bat da kejing wan jong pi i kweliti bangin don ki solution ki bangin ya rai lang ha ketu sngi ha ketu meeting tena mar kata simpat kepat je pi ki rorong ba pinwan ketu sngi bat ngin yo ban yo i ki khmat jong pi kejing ai jong mut ba koror jong pi kublai shibun kublai shajang